kum shibanta ban pen khoj ya kawa kaliar bat ki banta ba marjan jongka ke bor district jongka East Khasiles district kelas dang la ka kam da ka belum ya ka dorbar snang bat kani ke jing persang ban pen khoj ya kiwa kam dei tang ha kani ke jaka ndai shagi babun kiwa haki jaka ki badan hasor kani ke jing persang jongka sarkar jalar ka ba IT haki bor district ban khmi ya ka kam kelas dang na do kisnam bala lait lingba ka river rejuvenation program bat house nam bala lait hakawa kaliar la yu iru ya ka jingwan ki volunteers bat ki khot jongka dorbar snang dam sanyong pen thor nong man song bat kaliar ban ya shim banta ban pen khoj ya ki banta jongka wa kaliar bat ki banta ba marjan jongka ka river rejuvenation ka dei shibanta na ka jing persang ban pen khoj ya ki wa ki bala sha panja khlia hau bun riu uba brat ya ki nyot ka jing tur pot shaki jaka badan wa bat ki we ki rukam brat jakhlia kat kom na kajing thu jong rang ba snong ka kaliar uba sambor lang ding do lala ban sngo thu ba ka snong kaliar ka dang don kam ban pen bet ye ki babun ki jing duna kham tam ha ka be dei ba ki jaka ki ba pen to ye ki jakhlia na du ki pankhana bat ki jaka shet na du ki yeng bat ru ki dukan kumta ba crunch ki lat pathai ku bor na kalyang urang ba snong ula pentem bana ka jing batha ka bor district ka dorbar kan pej ba ki yeng ki dukan ki dei ban don da ki septic tank bat habala slai aram sha ban plat sabar bat kum juru ik dukan sha bat ki dukan kum ki restaurant bakin om plat jabo sabar ka jing stang jong ni ka meeting la izang na du khasau trek ka tu ka ba ikhot honorable deputy commissioner yang ni kina penya snong apd ba tu ka river rejuvenation and restoration program te yangi ko snong kaliar kibun ki aspa kani ko ada bi lapha kapring kong ya kran chwa ya kani ka jingkhut jong kani ka wa ki pi ba ni ki bun ki dukan bat ki yeng ni dan bi harut wa te ha ba ni bi ki yeng la batha ya bar khot ki yeng ba ki ha bandan la ki jong ki proper septic tank te ki septic tank di bandan lang bat ki STP sewage treatment plants ki di bandan lang bat ki sopet bat ki filter te ha ka por pada ba kaslay mo adap septic tank kamdai bingin suya pelat sawa tingin hapannya comply bat ki departments ki badai bikin wan mediki successful bikin ta te kata la halu mene gini ki nong song snong trayin bigi banan kata te ka bar ko mapi ni ki bon ki dukan sha te ki dan gini ki restaurant bat ki bar bingin ada license menakan ni te ki bar ka la halu bikin hapan dan kata ka ETP ka effluent treatment plant ETP ka dei ki bigi site ba clean clean ki bagi nang tu ba kamdai bantu bi direct sawa ki haban install kita ki ETPs te hadir kata pada hadir katu kani benangin sedang lang pada kajian inspection nakal yang ka Meghalaya Pollution Control Board bat nakal yang jing kisna ban paj be kita ki bar ka ki bingin apatha ki deban install te ki ye ki bam padan septic tank ki haban snano ki haban dan lang bat ki STP bat kita ki STP super bat ka filter te ka we ki kata hakwai kalyang ula pentep ru baya ka jaka ka badan hapdeng ke jinga penbej hapdeng ki trai jaka bat sipai ka ba 4 la penbej la sim ti shwa da ka bor district bat kladon ka jik penbej ban snano da ka khardop ban ai laj lan ye ki brio ban rung ban mi kat habaki mon ka ba mu kumurang ba snong ula sha pan khamti ban pej jaka keren ma tu meeting with DC kada yang tiga jaka or kalian ketiga basya ya berkhaj igi ya keren tiba si bentana tu ngisyu perangkam mengi nak samham ti ya tu ka football tournament cricket tournament begitu ki national sports meet tu ka petition mangfain te hatu basngi nak kalian honorable deputy commissioner ila khalangi berangot ki trajaka ki be kun kadma ti jaka nak kalian i konsaramon dingdo iwan ikun jungi bat ti ikini jungi dan kalian ga MES ki la pha ti personal ki jungi te ke ik bangin so thu tu jingia discuss tu basngi kalong ba kadang kam simpor ban dispose te case pat nomor ba ka sulong batil neksa ka case kunto dan kalian ada administration ki ong makin simti no maki sipor te jaka bat kembangin ai tip ngina sakihi ka adab dan ka inspection site inspection na kalian ka district administration bat kita ki MES bat ikong saramon ding do bat mangai no penachno ba nangti na entrance kinsna no da ka gate katu ka entrance khmat kadang kan rimitar ten rimitar kan ka gate kinsna dik ching mesh kuntu bale po golf links kuntu kan te ketika entire stretch pada jom tu bayak ka wa kinsale ki retaining walls bat kini ki chilling mesh kin sakir te kumno pada bandrung ban mi stu semadan ki la ai borenga makan pempejam te hang tu gidan riwien ki nong songwa ji kong saramon ding do pat kita ki beli lek kai kata